Voice of the People Party lanai ke WPP kadai kawen nak parti hakaba ki pajba jongkari kasi ki pai khmat khamtam magane ke election ka bansawan kata ke MDC bat ka MP kalau keren syairu bakada lele kana mitre lang bat kiwe kisang partai ke cela namar kinong rem jongka ki per baklabak habai nu jor bat kiwe pat ki parti ki badan hakane ka mikhalaya ujongi ka cingkeli bani trelang ka pamla banlong landa ya trelang ngin thau ya ku WPP ong unong ektin ka WPP u doktor bat skam marpo ulo ong ru ba kumba kalong menta ki pai ba kim don lat shu shanu kan pai handrai ka WPP ka ai kalat ki pai ba nambar paro ki seng ki long kumchu haba pai shikikam san perthai jongki ulo ong shu ru ba kumba kalong menta ki pajba kim don lat shu shanu kin pai handrai ka WPP ka ai kalat ya ki pajba nambar paro ki seng ki long kumchu haba pai shikikam san perthai jongki kam san perthai jongki ka pan mantoy ya ki kattu ka ne bat ki bayachan bat ki handrai na ka banta upajba katba ka jongi kadai ka san perthai ka barong shikitan rai bat kumta nyamla ban ya trelang ladang hia trelang ngin omla ban ai pat dakawe kalat sha ki pajba ula ban rap shu habakadau bakanong rem jongkaseng kamdai tang ban yakun election u doktor marbo ula ong bakaseng katmu ban wanra ka cingkela kat ba ki we pat ki seng ki yakun tang ban yo yakabor kasan perthai jongi ka compare na ki we namar ka dei kasan perthai ka ban wanra cingkela hangi job nerem compare ban penbor riet relang bat kiwe nyemla namar nyemla ban ya pen ya kenong rem ong unong ekstien kaseng halol election MDC ulo ong bakaseng kampat simrai harol katai ke benta bat ka cingkmi bene ya kitu ki baban pan tiket ban yakun na ka WPP kandang ya cakman aba pai pat syak election MP u doktor marbo ulo ong baka cing yalap kadang jai rengkat baka cing pensyai pajba kumban syukudau hang ka WPP kalam penbanai ke kertong ya ka kerteng u doktor Ricky Ece Singkon kum kertong kaseng uban ya aireng haka election banwan syakalok sabha la ban penkan mau hang ba u MLA ko UDP namau kerwan ba Rendikton lengdok tengkar Tangshan hamba keli ya ke DP kan kod etrelang na ya ke WPP kumpai etrelang bat ke HSPDP ulapan pau ka jingsung kemen balada ya etrelang bat ke WPP ukertong balapan yang ru unyo ya ka jingcom henry usngutu bakala ya ke WPP bakan etrelang namar bakala ada perbeda ya ukertong juga kublai shibon